Hadian ke jing ekran baki bor puliat ke Soara Police Station halor ke jing kam ya arngot kit khot ke Khasi Students Union South Khasi Hills District Unit hakan opai singi lai terik uyayong arajar repsau samla ribok lang dingdo Presiden habakran chiki de khot ulaong baki puliat kila kam yushan borlang shati bat umesa da bor skambel ke detang baki don syakati ke jaka mena ke arpinyo terik uluber arajar repsau kasingi ke belajar ke jing sya penyap klub arngot ki barjela Usamla ribok lang uloong baki pulit kilawan ban swat ban kem shwaya u hakate kamiet hendrei namar bo don chilong ki klem yo bat kila let kempat yo kidekhot ulong baki bor pulit kila kular ban num kem shu kidekhot keseng hakapor min miet bat in yakren bet habashet abashai Gila ada keren namar balai ngat suya tu ngapen mi ya kato kapres menen kesni namar ngaso tu ya kejing im lajong bakam long safe ladangan syuhiar baik marwai nang tena shelong lada kini kipai ba pimi ban support ngaso tu ngan si syakit hal tiang bat na kaliang jong nongelam jong kaseng ru laong yang ngari syua ma pi ba kita kena arngut kila syakem ngangong ngam don kam benri ngahab ben mi namar balai ngam kwa bai kena jongin kem kum bakem kesau gila ada keren ki tanat lu ya kita ki pula syakem ai ka kod kan peniak namar bayaki ki ong bakidai ki long tangkum ki witness kim pala ban pensisya beki don keti ban peniap bad haka juga pon nakali yang jongi ngila maham tenge banang ne sekmat lada pidon kam ban wat igi khot KSU pidon kam ban khot masni mensyai himdai ban wan siteng mit siteng yong ngilai pene namar balai ngis ngau thu ayo jongi kiwan khandra kila long tik bangade utau leno ubadon ka eke hapo yeng kila ker pelun berokoi gayeng ngadu imei jongi hinmen para jonga kila eting ban syong mersa ayeng Ndrai kejing sa jong apa shlong dai bangam la ban pendap kam ndrai maki kila syukwa be tang men syuk kem ngimtip lada kiyo yang ah to kamit le si kila bom kelenti ai ngi sautu e kata takadau na kalian jong abangan syuhiar menin sane ber sautu iki dikhot bla sa kem kumunong elam ngadon ke jingkit khia na kementa jongki kilawan nongkong nong siap haying jongi de kabom yo yang ah ki kem mi kini ki kena arngot tede na kata kadau nga klemri ndrai ngas ngutu bayok ki kem chu nang nai sekmat ngawan ben mi ngola da pidon kam mensngi ngen syai ngen keren mensngi menchai ngen keren tede na kene kadau na kaliang jongi kaseng ngis ngutu ban ngila de pentingna na kaliang jong SDPO la shim mi kene kejing kitli banang ne sekmat dangi don kam chu ngen hab ban khot mensngi menchai ban shim jikli yaki pimdai ban kem ya pi pimdai ban kem yaki kat ba pimpat lapi sabut ki babiang khot yaki tang ban shim jikli kaja ayu metangi ngilaong batang sutres ekologision bangi na kalian kaseng ngidon hak to kajaka pinsu kemlut ngong tres lang ki breu ki nong yau ki nong hat ki bran to kem lang ki ro bakini ay di kita tres ekologision ki dikar ki badan hak to meeting ro kem ki ro balai ben tres tang location ju ki nong alam jo kaseng na kata kadau na kalian jo ki klasim ki ki na ne kemat la ki don kam kin khot men sngi men chai ngin se apek ni pan banahan ni bangi nyimdai kita ki nong peniap breu kita gele no batla da pi penbon nakapor si nakapor kan sapoi kapor bangingin hap lekno ngin hap lekno bat haga ju kapor ngasno bunong banang ni syakmat la da pimi nginelek te kabasuk basain poisuk celaing lasem bat ngi kermen balada don kanu ka khia ka shon haka tha nyi bro koi ngidei benlong ki bokloi ban rap na bentai pradok pasnam ngidei benlong ki bokloi nyakan mau bah kapor basyak dekat jubori ulur syai hang te pok chamati ki pai ba ngai hun ban wat na pok sora kilayabun ban kersyan ban peni ban ngiadan ya kata kemensi meteli ndrai nang ne syakmat ngin kersyan om tangi ubayap hadu ubaim ngin kersyan om tangi ubayap hadu ubaim baai bakane kejingi teplem jongi kan long ka baim kam de ka bayap badha ju kapor na kaliang ke jongaru lada kidon kam kila ban khot akan ngono kapor ngakloi banwan tang kini ki kintin khuble shibon si hajar ngo ya kejing plai por jong pi macha prang klo in slam ka KSU Nakaliang Assistant General Secretary ka KSU Central Executive Committee Usamla Ruben E Najar loong pakaseng kala ekran halor ka jing sai kerteng ki bor pulit ye ki khot ki bla sha kem batong bakam long ka bashong a namar ye ki barjala ki sha kem pat umju sai kerteng setia ulong bakaseng hakini ki singi kan se ba jamin ki ki arngot ki khot ki bala sha kem balada ki pulit ki lab kim don kti kin haban pan ma pat ba kumengila ekran hante hapreng kami jing ekran ki labatai ki pulit ba ngi ibu kawai kita kecikli balai bala kem kita khar unju perpau kerteng retam pai kati pai perpau jala kerteng ya kata na kaliang joki pulet hanti sora ki omba na kaliang joki ki sim la perpau kan ono kerteng hendrei kadai na kaliang joka
board district cha SP office ha Shillong lingba kani ka kerwa ko berpatai cha borok ki pulet badan hapo sor Shillong ba kaan kalong kumju ya borok tetapi di tempau yang keteng jugi kasih jugi dekat jugi ka jagasa ka kam kitrai kumju ru di ban patai ya ka keteng jugi tu kita khar ki ba pila kem ha isyamati kam de ban no Shiliang shunuru badang ni sakamat da kalong da kaya long silong kum dia kum kaseng ni numan chu kum ni kelenti banyak keren ni ngicim da kawai kasenjam Menta kaski kumala askren samla ribok na kaliang jok police department ila batai syai baki kem yu mesa bu yu shan baki de kita kinong punya brio hendai tang naka baki suspect iki baki don benta tang ka jing suspect jongki hendai ki penpa pat chiki media baki kidai kinong penyap ya kata ka ekai ngimla ban pediang na kaliang juki pulet kiong ba onda ladop toket lada kilap baki kini ki argu ki samla kimdan ki ita ki eki baro na kalian cuk pulet hi kipa kinpan map hakamat ki media na kalian kaseng na kapor Singapore ngijui babun sien ki para dekat ki ju syakam ki ju syap harap ki pulet ki ju syap bom ki ju syap tiet ba kes ki di phobu slam hari hadu benta om judan munu balap sa nomor bakada itang ki harap juki pulet ku pulet ni ko ban patai syai pi ka duty jong pi ka di ban pet ya ka syong suk syong san hendrai da ka pakam iki dekat jong ka keseng da ka kam iki dekat ka jap benrio wat mod bakan don kata ka syong suk syong san hendai kan don betang ka di kumar di ka jap benrio kum kaseng ni aingu shikade ya pi boro ki pat ba ka jingwan dekat jong pi ka ai men sim shu ingi kumbal aja ki arngut ki samla ya karai ngin bu ha kakut bakan bishar bagin ngin yele bang pilak jamin hi kini kisgi banwan hendrai nang ni shakamat ngila akan tujur ba ki pulet kim dei shu ban kam ye ki dekat juk isu tang hi claim dadong kono evidence tang ba shu suspect bagin kam ngi da kum kaseng nginum ailat bat nakaliang ki pulet kila kubur ya kata ban ngingit scam balada nang ni shakamat kidang ya kam ki dekat jungi sting sinya kum kaseng nginum ala chu ngingin mi dakawai kasur pat ba om tang ha sora ri man ka sur Shillong amar ki district borok kawai kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhaw yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified ukhaw 45 henrai ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhaw ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sgau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhaw 45 udan jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkan bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang
ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, pikirannya ke jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.